Cho sai xiết nhì ai gặp lấy biang nhì bị ba rồi cái prabhu ngay cái tiếng và tiếng tâm cái trong trai cho cái Jesus Christ cáikat bagi perlok kiba ya persang bar ya sekri lang bar ni kani kabalang di ngidang don ha ki sipo hukum matang si impoi ha ka hukum kabahan rio ka hukum kabahan rio tangan puli biang ye kani ki sipo hukum kitab Exodus nong bar po par balai do khat nhau ngan sim tagi bentak ba sakmat jengki sentence naganigal nong Exodus apolonong ngat balai do khat nhau men yo ki we ki blay na lor jonga kata kata ki hukum ko menukong hukum ko bar men thao blay thao wela die hukum ko malai men ong thalai ka keteng utrai bo blay jome hukum ko basau ken mau ya kasi sabatan kebasan tu buram melau pa bayala ka keme kebahan riau men penyap kebahan nyau men klem kebapra men tu kebakendai men saki lamler yau para marjan kebasifo men ikwa ya ka jong kiwei mata kasi ka cipret jubut jengi ka dei haka hukum kebahan riau kebong men penyap men penyap you shall not murder you shall not murder Ah, man pinkan mau biang ka hukum ka banukong hadu ka basaw ka kren spanga jide jong ublay baru blay ka hukum ka basan hadu basipaw ka balong driwli ka hukum ka day ka jide ubriyo bat upara briyo te haka hukum ka basan ka bangilay puli haka serban ka baladap ka day ban buram yalau pa bayala ka kami hukum ban riyo ka ong men penyap tung yadway atrai haka jingalam jong musim jome ngi duai bangi pa ni kajing start hanga kong syakri jome ko try ban phlai ka kitin ke jome bat ya kajing pusu thu ka baname hapdeng jogi bangai jome ka sanga pa sha skor ka kitin jome ai blai hai ni por iba kindiat ni la ban kadu kan ne ban yo jing shai na ka ega ban la kren li ma ka kitin jome na mangi tip ba ka kitin jome ka don shibun ka yar shibun ko try ka ba blai tang ha ka ni ka klimat nginam la ban shampang lot ya ka ada ke ka bangin yo hagan ga janmet kan long apply ka bapin kan mau shu engi ba shisha me khen ko re ga jingem ga jogi menyo ko re ga jim jogi ko try ma dei ma me bala thaw ka shim ko try ni ka por ga sa baro jong ga jing slok deng jong jisu ga duai amen ka hukum ka bahan rio ka hukum ka bahan rio na ga ni ka kitab Exodus ka bakren sepang ka jing shim no ane ga jipun kut no ya ga jing im jong no ma hak bau blai uang ya kan ke jaj benrio Israel limba kan ke hukum bat sya ki wei pat ki jaj benrio ru bagen tip limba jaj benrio Israel ke bolong kanong ra ya ka kubor na ka ti ke jong blai men penyap dan ki bang hato ka dan tang sipau teli se ki hukum haga bible no kan mau kam dan tang sipau teli kini sipau teli ki dei tang ka no ki dei tang ka pasok lene ka detang ka summary jong ka jingkwa ka jong blay maka hukum ka kren sepang ka jinglong ka jong blay ka jingkwa ka jong blay na kamta jongi Henry hapo jag sipa hukum ngilap nong dan daki si pau hajar ki hukum daki pau hajar ki hukum ki bami na kata ka bakren sepang ka jingim ka jong brio ka long brio man brio ka akor ka buram ka bakren sepang ka jidai bo blay ka bakren sepang ka jingmane ka bakren sepang ka rukom im jongi ka man la kasi wat hai ki babon ba ki benta te kani ka hukum ka bahan rio bang men am penyap kare ka hukum ka ba dei kare ka hukum ka ba habaro ka imlang salang ru kaya menjur menong ba ngim dei ban penyap ya no no ru dei la kalong ha ka no ka no ru wala da ki don ki jat ben rio ha ka perthai ke ba mendai dei ki ba la da ki yo ban penyap ya no ka dei ka burom dan ki jat ben rio ka bolong kum ta ma dan iyo man penyap you know dalam kejong kiti kalong kum ka jing silur deh kapor bagi beri kedang long kum ki riu klau nani ki empat sutu upak ke gospel kampat don mo kum belong wat kini ki tain north east jong ke India jong iru deh kum ki hajalan nagalan ni kiong de ki headhunters ki yo man penyap yu beriu deh
anda kila de penyap de kila pun ko jauh beriau ki deng serak serong kli jauh beriau harendang joki bansang borok ko bagi senak menang ide ki hero mah dai kata kade ke por ke baswa jong ke jingwan juga gospel dai bat hakapor bak gospel lawan ru ki beriau kidang long kumta kata kade kampat slam ko prapo slam tam menswa kadang ja kadang long kumta dai dai habaro ke imlang salang habaro ki jat beriau ko petai man shim me ke jingem jong beriau jong kadai kaba longsang lara kimpat sutu spang kapop ru kadai kaba longsang bat kaba mla ban pediang da kano ke imlang salang ru tak dau ha konis wel ru kani ko hukum kalawan kau ban long ko wenik hukum ha ka jidai brio kadai ba blai wang men pen yap to udai unong thau ya ka jingem ke jongi dai udai unong thau ke jim jongi Genesis kalong kaba kor ban yo ba ublay la thau yu brio na ga domet nang ta ni ga domet ka sa hi ga domet andai na mau la thau yu brio ka dor jong uhi bat uda persat nan siem na gitliu kumut jong u kanang ba yo ya ga jingim kumut ka jingim kawan na ublay ka jingim kawan na ublay ulong nong thau ulong thmei jong kata ka jingim unong ai ya ga jingim batang ma uhi udan ka hok ban sim no ya ka dei ublay ba ai dei ublay ba sim kumbala ong dau job haka nong ban kong khot bar huai blai ba ai bat u blai ba siem utrai ula ai ba utrai ula siem long bala kurku ya utrai kani ka dei ka jing pla jong job hadin ba ula do no ai ke baro bat ye ki kon ki ti ke jong uru diuturan mi nong balai puar krot lai kundai to khmi menta ba manga ken long ma u pat omdan blai na lord jonga manga uba penyap pat manga uba pen emru manga uba pen mong bat manga uba pen khiaru lemni omdan uba la ban pelaj no na kakti jonga entan bala ban pelaj no na kakti jonga kani ru kade jingkren ba kaba pen shisha ba ublai de uba thau ya ka jingem de ublai ba la ban sim no de ka jingem wala ban penyap ba la ban penem na mau dan ka hok ban le komta mau trai long halor ke baro kan mau ka ji kai jong ka bible hi ka long be ba habangi ngai ya ka bible ngai bitang ya ka bible ma kata kamut bangim la ban penirengkat ya ka bible ka tien joblei bat kiwei pat ki jat jing tho na ne kiwei pat ki jat kot niam ba fer thai mla ban ya compromise bat ka tien joblei kata ka de ka boblei kwa na do ka pori konsideral hado jongi mentaru ke ba em daga jing shania ka tien joblei cái jing mut haba la ong hang ne men penyap men penyap ka kamut ba haba ban penyap kamut ban penkut no ya ga jing im bam dei hok ban le enta mo ban penkut no ne ban sim no e ga jing im jono ki bam dei hok ban yap de mut kim long deserve ban yap ani kim dei hok ban yap ne la su sim no ya kata ga jing im kata ka kemut bang hane man om peniap kani ka peniper no na ka tien ka bang um ban peniper no tien bang nama tien kasi jongi yang bet peniap dong kiling ru peniap modern ru peniap dei te katu ka tien ba la kran do yones ka sti jong yones nong ko ba sti ban kong nong ko ba lai ba ong ara pisho ni ke para banget pi long kum ki nong sho no brio ma nong sho no brio la ni ki men sho no ma bang sho no dei ma syo nam tam ta de ke jingim sim nom tam ta ke jingim amar kini ke bopen ngatrai hai ki jiu bo hai ki jiu le ni ko pe ki ben riu kim don nong syo no bo dei ki dikhar kim don nong syo no mun sya le ki ju ong ba nong syo no ki nong syo no le kim ju pen yap heri ki dikhar mo tau thler nu ju ba mi de ki ya ki ya ki dikhar dei man pa ka ni ko konsep nong syo no ka dan hangi khasi kila bendan kum gini ki kinjajing aik soj kijing banik soj kidan mah ki jaj beriu hanu nu jaj beriu kidan kita pareng ru kinget kita sebagai jing aik soj dem dei tang khasi mo de rei katu tin sa no hane komot ban peniap komot la tho hane man am peniap komot ki ba isi ki para bangai ki ba shu ne lau para marjan gilong kum ki nong sono beriu gilong kum ki nong peniap hi to kani kawan saka jing hikai jong jisuru hadien di kanek tian menang penyap ubriu dan hok dan ke hok ban sim ya gajing em ya lade gajing sim la ban sim no gajing em lade ene gajing em jong no ene gajing em jong kita ke bom pat kha se kene ke perthai ro ke rang ran hak po jong ke keme
đấy barang kepo jong kami menu kesedang kajing menu kesedang kajing jong beriau đấy mau lapun ye kelung ha kepo andalai songkha pedeng mo usan rang bar ka kentai bat kat kong kajing start science giong batang ko ban riu lanin nyau tayo riu nyau tayo kumut arbanai dunai ai la dan mensiam la long mensiam te po we la dan mensiam kumut la pi penyap ai tai mensiam kadeka pop pemla ban penyap kita bakani kaya kelas babat kini ki beri ki bakwa ban penhap no iki kon dei ki ba dawa da ka an ban le kata kum kiri satni da ka an kala sya ban le kata ro bakani kaya kelas baba ka ji kai jong ka jong blai bamla ban le kum ta ma wei bala dan men sim mla syu ban sim ra pi le kata kum pi rengkat pi pen kenya ka hukum tien jong blai bang men penyap kani kian mother hane kade kata kajumut hane kani kian killing pat dai kaja ha ka bai dai bat kini ke jing le thma kani ka yepe na ka por jing thma ka por le thma ka dai ke jing penyap balai penyap dai kana ka dau jong ka jing le thma ka ja ka jing penyap ma ka dau dai lada piong ba la ba penyap da pi sim kum bala hikai dai bang men penyap kemudian Rustan ban join kam sipai mana mana ru pilong sipai kemudian pila penkenyu kum ke jong play malah dan sipun kili bang Rustan ulah ne melong sipai dai la don bak li uji suru kata kili la ne melong sipai dai nama long sipai dai aja katama habiasiat baik lawan ke order lawan ke nagi bahalor ban habiasiat baik dai mo da poi to put habiasiat mendai siat pathar nei kapak dia ke hukum palar balai kumta mo te wat ban siat itu ki jing pen sat tedam balai ke pulit tentaro hab da yo sudah hukum mo kade ban siat lim punya pe kom sim buat hab wan da ko oda te kani ka pe nak te bong men am penyap ha ka tab exodus ka jing penyap ka por jing thama le ka jingnya penyap na ka daw jong ka jingnya da ya la de hatmir jong ka jing yap ban ya da ya la de ki kum penyap no dai ani ka jipistam ka bada ka jing yap kajing pristam ya ubrio baman ni ubala penkenya ka an jong ka imlang salang jong ka sinong jong ka ri dan ka por bahapan supeniap nos nang tau ubrio ma kini ki ka capital punishment kabala le de kibun kiri ka petai ka India jong iru ban le ko kita kemut hi peniap da ka basdian fasi ma da ka basu fasi dan kibe kiri peniap da ka basu pensyong yu ubrio ha ka suki elektrik supendaj beda elektrik mo hun yap no hang ta dan ru da ka bak shu ai de ki inject ki bas season ai inject la yap mo ka de ka ji pistom de de ka ya ka bukum kita ru ka per te bang men am penya namar kini ki jingle kini ki penyap ka balong hakit ma ka jinga da la de ka ji penyap na kena ki ginu ginu ki bal pen kenya ka long brio man brio ka dei na ka dau jong ka situation ane ka dau jong ka ji kendo na ka dau balong kum kita but dei hadai ban penyap hi dei da ka batmu kenang kadai ka pop ang ka ting jo blai ma kadai ka pen kenya ka tien jo blai bang men om penyap de ku pat sapang ka ji penjot ka jong blai bon ki kali kyong da blai jo ka bible de blai badap da ka jing ye blai jo ka bible de blai ba isnai blai ba jo ka bible de blai ba ploy ban ma te blai pat ke ki don ka jing penjot jong blai ya ka perthei mo ka jing penjot ka baja ka bale do blai te kalong ka bakla ba blai on penyap nama blai utmu ba brio on em junom blai sim la thau yu brio ba on yap ha jing sha aga pereden kat bau adam bar ka em kem pat ha ba ka pop blai mut ki bakin yap kelam temu bakin yap handrai namar bakela sai la yu blai kela yap ha ka jing yap ka bakan jam sim ne kong ki do na ke jidai bar blai ka ba ar bat kem sim em sa ma kela yap no hadian jakata baka ne ka de daw jong ka pop na mar ka pop kawan jong ka jingyap baka jingyap karan artli ka we ka de ka jingyap baka jam sim bar ka we par ka jingyap ka baka do ka jingyap baka jam sim ka de ka jim penya klat ya ubrio baru blai ka jingyap ka ba ka jado ka de jim klat no ya ka sim bar ka do ka de ka jingyap ka bangi iman la ka sengi hang ne nama ka daw ba ublai hi untmu ben penyap kam dai ka man ka jong blai ma ublai kwa bau thau yu brio da ka jingi jong u bo dan jingi dai bau blai sirta chege bom jukut namar ha ka jing tho jong pol su timiti ruang uba man ba ki brio baro kin yo la em ba kin poi sha ka jing tip ya ka jing shisha ublai man ya ba ro ba kin la em ndai ba kin ya
ar petras lai kendai ubam daman no ban jot no hadai ba baro ken poi segajing kala kawamut segajing kala kawamut te lada jaba ubri uyap daga jipisitam ublay kom gaji penjat daga jislay haga por jong nowa kadai namar ka jingdan kam ban penne ya ga jingem ko ba ublay utmu nado men nengkong baula thau yau brio ni haka ktien jong blay ba ublay ula penjat no ya ko pertai daga jislay ko bolang salansar hey boro ko wai ko pertai dan syu ko balai ban ni ipat ya ka jing penjat no ju blay ya sinong sodom ban komara tang ya gitu hi ginong ba bau bleu penjat om baro ko ke pertai bat ka dau hi ka long bet namar jong kapok bau bleu kwa ban pen khoi no ya ka sang kama na kita ka jaj ben rio bau bleu la jet te bleu sobha ji sha ka jing yap jong bomman ha bleu sobha bau bopop un yap te namar ba ba kut jong ka jing yap jong bopop hi ka dei be ka du jok te bleu thui brio bon dei du jok ta ka dau bleu sobha la dau brio bopop un yap no dei shwa ba un yap udan kam man kala ka bomut qua ublay qua ya kata bau tamak da ublay ya ke jingyap chung kiru khu ju ublay komen namar kila le sebeneng dai ma ke jingyap chung kiru khu la da kiru khu la da ki banget ya ki balayu ajung pendim ba ki yap dai ke de ke jing kemen ke bakra ko mo osol pol da perkat dela dia sibet osol pol wangala balet no dai ngala balet no yang ngabandim kolong kris baniap dai ke de ke jing mentoy dai namar bak sibun ki bensim ke empat yo ajung pendim sibun ke dang don kam yo jing sakri jong osol pol namar daw dai upol wangkat balong gamon ke jong blay un pendep ya kata dai namar baga jing yap jong kiru khoi ke de jing kemen hakmat jong blay ke jing yap jong boman ke de jing sosi yo blay blay sobhai ke jing yap jong boman Ezekiel nong bakat pra apulai khot balai puar ke khot balai puar kong naba ngam dan jing sobha ha ke jing yap jong uta obayap ong utrai blay namar kata tu phai no pi bat tu im pi trai blay sobha la ki bri ki yap no kalem ke jing tip yo kalem ke jing thu yo blay sobha ke jing yap jong bayak mo wala yap no pop ke jing yap jong bayak mo ke jing yap jong boman brio boman de wala yap no ke jing yap ka ba ke jam siam wala dau im ha ke jing im ba ke do wala yap no ke siam ko mot dan ji de baru blay te nang tangin ya phai sa ke jing long kerpang ade ke jing long kentang jong ke jing im ke ba kentang bat ka ba kerpang ma bagi orang ka sanctity of life dei ka jing im bo bleu la thao ka dei ka ba kerpang bat ka ba kentang dei ka mau ka ei bo bleu u ple jumut ka dei ka tai ba nga ba piru kum ki ba ngai kum ki no yalap gospel dei ya ka bangin ple jumut kata ka dei ka jing don kam jong ka mesiem dei ka jing don kam jong mesiem maka ni ka mesiem kalong ka ba kerpang bat ka ba kentang hakmat jong utrai mau bleu la thao yo brio ha ka do jong ui udah persat musim ke tilok mut ba unyo ya ka jingim dai hadu kata ka jing perkhat jong blai na kam ta jongi unong tho sam wong ngalong ayu ba me perkhat ba me wan hiar dai ngalong tang kum ka khendau dai ngalong tang kum khendau nam long i eru em kata ka jing long concern ke jong blai na kam ta ka jim jongi dai namar bangi long ke ba kerpang ba ula ai ngi ka jingim kata ka jing long kentang ka dai na ka daw jong ka jingim ka dor jong ka jingim unu bashim batun kut no ya ka dika jingim nama ka tau ya le persya ya boleh wala tau ya ka dai ta ka dau ki nong shim no ya ka jingim ki nong pun kut no ya ka jingim jong no dai ki de ki nong ya le persya ya boleh wala tau ya ka boleh wala tau ya ka ta ka dau wong men am penyap nama raba mem dan ko hok ban penyap le kom ta ka mot ki le persya ya ka boleh wala tau pang mau dei utrai jong ka jingim jongi ka don kam ya bar ka jinglong kerpang jong ka jingem nama kata ka don kam ya ka jingada bau nu nu nam la ban syukuran kam ya ka jingem jong no tang ban mentoy la de kum ha ka por jong ka jing long marau ne ka jing cha ban ben ha ki we ki ru kom ru dei ban khen po ya ka we pat ka jingem dei ne ban nyo po ya ka we pat ka jingem pra brio ya ka long brio man brio ka de ke balong persya baro ka jingim hakmat jublai baro ka jingim ka de bal ai do blai nama kata kam banya dai kata ka jingim dai naga ba sya ban ben naga jing pelong merau dai balai ki pelong merau ki brio ki pon musya ka dai bet na ta ka jing mentoy ka ba shimet ha ka history jong ka jing pelong merau
kadeka ini ke history ka ba susi ba mo ka ba ka percaya ka layak ning ba ha ka ba mo mensyua ka jing syaring ka jing thiet merau ka jing di merau hoi ka don nado ka por mensyua nado ka por jong ka bible ke don but hado ka por hado ka spas nem ka bang yang ka spas nem ka ba aku weiru kadang don ka jing di merau ka jing thiet merau ba ya ki wei pat ki priu la nyoy ki tang kom ki tiar gitar dai tang kom ki tiar gitar bat ka jing em kam don do re ru ya kata ka de ka jing nyoy jong priu re khmat jom lai baro ka jing em baro priu dei bala thawa ka dor ka jong blai hi ngidan kam ban i kata ngidan kam ban nyoy nung kong i kata bat udan ye ka men siem ka jo ka men siem bo blai la ai ma kata hakmat jo blai ngilong yaringkat kata ka de ka dor jong ka jing em ka jing long kentang jong ka jing em ka jing sim no na de ka jing pen kut no ya ka jing em ka de ka pop ka bom don jingnya ban map hakates men berim ya ki jing ya ki pop bon ba balale de ke brio hakates men berim don ka jing map don ka jing kinya na bra jong ki la da ki let chowling do let ban kinya ki plano blai map bo ai ka jing kinya jong ka jing kala ko mot bagi brio kala ban kala mot kili ai no da ka jing kinya su blai ka don ka jing pen kinya na ta ka pop ka don ka jing sai ka bada ki ling do hakates men berim ada ya ka ne ka jat pop ya ka ne ka pop jong ka jing sim no ai ka sim pat don jing kinya kau mot ba kadai ka balong serious ma ban ba kamdai ka basuk dai kamdai ka kadai ka pop ka balong persya ba ya ka ai go bleu la keren bong men penyap to kitab exodus nong bar huai ka khot ka bakat ar ba ka sau di ong ne uta uba syo yo briu kat ba yap an penyap sisya yo penyap no uta ba syo telah yo uta ba penyap an penyap Tela da ubriu sim lap up tap handai ublai ula IT ya u haka kti jongu dengan bu ya me haka jaka sakaba on pet yap no handai la da ubriu on da wan da ka ba mut ni lupa ya lau para marjan kanang ba man penyap ya u da ga jing suko to sim ya uru e ga ban penyap no wat na ka duan jongaru komut wei bala penyap ken yap da ka jing penyap hi komut ka ta ka dau dei ka kadang ka jing kai bang kam kabeniat namar kabeniat kakmat namar kakmat kejat namar kejat utau ba penyap dak wai lam mun yap ro ka wai lam dei kata kadai ka bangi i kata sembrong kata kemut kadai ka jing penyiar kepun bar kata kadai kata ka bangi ong kadai ka capital punishment dei kata ka jing pensitom no yo brio da ka jing penyap namar bau lale ka kam ka ba sirkai ane ka bam la ban ma kamla ban kabam don jikinya na kamta ban map noi kata bakum kata kapop nama kata kadau sibon ki jikinya ila ban i kitab Leviticus dai bau bleu pai konsel ban ai jikinya hakir kom per kita pop per le ya ka jing penyap brio dan jikinya kau mut kadai ke balong persya ya kai kamon ke jong blai direct baik ka bakta yu blai nama ka jing em kawan blai blai jingi ulong ba em blai jingi ulong men siem padu ai ka ni ka men siem hagi ru bola thawi ka dur jong uhu pa dan menuru bala ban siem ya kata kajim dai ban ya dapat na kita ki brio dai ki bala kum penyap kem dan jithu dai ban penyap handai ki kum penyap dai kan ikin bang kum penyap ane kum ot dai kum le dai kini bam dan hak intention ane ka jithu ka don hak jebut di perkat jongi ki bau krem temu lupa dai hak bakala hak jingi bakala la kum penyap dai ka balong kum ha ka ju rukom ru kalong ha ka pai dai bat ka dai kajing bakla dai lakum penyap dai ya bukum kata ublai wang ki kun Israel wang ki nong lam ki kun Israel au Moses ru kum jo ba ha ka ri bakin let ban shong ken habbo kerpang riu teli ki nong ba ya kini ki nong ba la khat ki nong ba jong ke jakari ane ki cities of refuge kini ki nong ba jong ki jakari balai la khat ki nong ba jong ke jakari Pila ban pulih ya gini gidi kot me gidi ki bajrong kitab jingken kel nong balai pusan kat kot kendai do lai pusau Deuteronomy sau we do sau pulai khat kendai we do khat lai Joshua arpo we do kendai kini gidi jing betha jong balai ya ki nong elam Israel ba kin sna ha ki nong ba jeki ki nong ba jong jakari tang banyada ya ki di brio ki bala kum penyap brio ba yo ki sya penyar keput da kita ki balong ki bahyeng asem ne ki bisyaparane mo kasnam namar kasnam kado namar kado jing penyap namar jing penyap yen haban petri sya kini ki jaka te unong penyap reu ubakum penyap unlet petri hangta nangta on sa hangta hado on dala dep ban bishar balai haban sa ra jaka namar hado ban dep ban bishar
หมอถึงแต่งแต่ยากินกิจริงสเนียวยากินหากจริงอาร์ตหักชินองกระเท้าyangคอดนาดูพุลิตนามาร์บาพี่ไอ้ที่ปัจบ้าแต่ก็หมดหลงหมอได้นามาร์แล้วด้านหักพุลิตได้กินกินองยาดาที่หับันยาดากอันที่หับันบิชาร์ได้ที่บัดถึงแต่งแต่ด้านกิจริงกุมารถ้าก็นุกรีได้บันไลบันกุมารได้กี่ขีดันกี่วิกิริปัดกี่บเปรียงได้กุมกบจามันตาหปกจลามานิปูร์ได้กินกี่บาลาเพชรเรบาลาเพชรโนนังกินกจลาkiba dai nama ke jiseptiang iha ban pet si kwe ke jela ke marjan kita ke jela marjan ke haban ai cakari kata ka dei ka kowe ni ki an ke belong ka human rights mo ke haban penyeda ya ka jing im jong ke brio e kendiat sepang kini pi kini kisi mo ke ke baja ni bang keren sepang ke jela manipur ran kam yang ni bang ni dwai dai nama ba kowe ni ke basusi ke long baki yang mane dai la e li bala thang no but kidan ki mane par ki baklam ting baklam thang ki la per long ye ka kum ki klop kum ki jika syat kum ki jika le sobha jo kini ki jaj ben riu ki bam sim tip yo kris kini ki meitai ru ki don ki balong kristan ki buon bhai balong kristan ru andai ki ha ki jaka ke baki pun maki pat ye ki ye mane ki pen kelalong kum ki jika syat kum kin ja hol kum kin ja le sobha pat kini ka de ke balong unsal bha ya ka jing mani ke jongi yu blai bat blai un bishar ke berkhoi ki bale maka dan kam ke jing duai ke jongi ru ya ka mani kersan lem ni ke bukum kita lai te hande ka tin ju blai ka ye tho ingi spang kini ki nong ba jong ke jakare ba ki kun sel ke nu nu bakum penyap bakum le ke ka kam deu haban pet si ka jaka ba haban re ha ka jaka kat bang dang dan ka nong ba on light na ke nu nu ke jing men sao dan pedeng juga jing singan bega jing yada handai lada kum nu mi no nang ta khalam pat dep ke jing bisar ka biang ane upet no nang ta ini kino alam kim dan jing ke clear ya kata kim dan jing ti ka kadau ko long ba kadan kadau bo blek phai ke men lek ta namar kitab jing khen nong ba lai pesan pa lai sa gong namar kitab to wat pentingit sang ya ka khendo ha ka ba phin ya shong ne hapedeng ka ba nga shong ne banga namar nga utrai nga shong ne hapedeng ki khun Israel dai ublay ukwa aban wen lut ya kanu kanu ka bapop kanu nu ka batingit kanu nu ka basang na pedeng jong ka jat ben rio na pedeng jong kita ki batip yo blay takadaw ka jing prislay ka jing thang ya ka sadam ba komara ka dai ka jing pun khoj ka jong blay ya ka pop dai ka jing pun khoj ka blay pop no blay la bansha ya ka pop blay la bansha ya ka pop mau dai blay wong nga shong ne mga bat nga shong ne ringkat bat pi ka jat beriu ka balong ka pelau khmat jong belai ka Israel ka de ka jat beriu ka balong ka pelau khmat jong belai adu kata ma pelau khmat pi kita e ka de ka jat beriu pi long bakta e ka pelau ka jong belai belai la ban sha ma kata ka de ka jik ye ka jong belai ka de ka jat beriu eh manu bala ban sha la da manu manu bakta e ka pelau khmat jong pi ma ini beriu khmat ba dei long pi kita ka de ka jat beriu kata ka de boleh wang asong ne hapedeng jong ki khon Israel kata ka de jing e jumlai ya ka ni ka jan beriu ka jing e jumlai ka ni ja beriu pat ka de ka kabu na ka pra jongi ma ka de ka la na pra jongi wangi ru ni open tip ya uji supres ling ba ka ni ka jan beriu men om penyap ka de ka hukum ka blai jong ka bible kwa na nga ban phi ban buram ya ka jing em ja ki wai pat ki beriu buram lem ya ka jing em ja ki pat ki beriu ei wat nyu po ya ka jing em jong nor tau deu khar krang ne khar bator ne we eru ka jingem te ka de ka jingem ha de ka jingem te ka de ka jingem hi blei u ya baro ki badan ka jingem dai te buram ya ka jingem je ke pat ki breu buram ya la ka jong ka jingem ka ne ka de ka ban ya dai ngi na ka ba ngin sim no ya la ka jong ka jingem ban sim no ya la ka jong ka jingem ka dei ka bo blei la ban pediang hoi ki breu ka bale kam ta ka dei na mar ki jing e bagi kan do ma kan hado uput ban ong ba kan ni ka jingem kam ban to sho ma kala ba ba lek no dai dai takadau long ngin hap su thu ngin hap jan su blai wat set ni ke jing e ye thu ke jing e jong pi hai ke ba pi dai ben thu dai wat set dan pedeng jong pi ki ba set ni ke jing e ke ba pi so bam la ban yang ma pi ban phla ben thu si ke ba dai ben thu dai ki ba yang sem ki mi pa jong pi men para jong pi ni nong sarai ke men sim jong pi
what set kita namar kani kay lam siya ba yali persya iblay bat kerja ro ni berkerja ba kam dei banja ke ban buram ya laga jingim bat ban buram lu ke jingim wat habam pat long brio siya batai ke ba ong mene dei ba ka tin jiblay ka khang persya ban penyap ye kim sim wat ke badan hak po tang aryo ro ke badan aryo po ro ani arbanai po ro la dei hi kim sim hi wat ong ado na khas long sim em ado na do na po pe village scanning marsentip bala armet mo long kumi ki kentai mo kin pen ep ba pe tei la don kulong ila ki mo kulong snam la tiet la de jingem dei ta ka daw song armet balai kumat ar ka musim la don dei ban buram ye ka jingem war bampat long brio sya perthai kum ta ka bible ka khang ye ka jing penyap da ka no ka rukom da ka no ka rukom penyap ka de ka jing le persya ya ka hukum bang men om penyap naginan bonjat ke rukom penyap dei nang ta habang ipai na ke kai jong jisu ko bakham jaliu susu dai kan mau jisu dai anda labon tan kibri ke bakli sepang bau jisu pen kai hukum kan ke hukum kata ke hukum wai tang atli ke hukum dai mo wari kini sepau hukum ru jisu wai ar hukum nak sepau hukum jong moses kimi de ki pau ajar ki hukum hapo jong ka dai jisu wai arli ke hukum wang pila menle kini labiang apen dab lor berkhoi dai man iet yau blai da do ko da not na do musim na do jemut cipat baro bat iet lau para marjan ya la kumba iet ya la de la pedap lo kum berkhoi habala iet yu blai te pempet susi yu blai habala iet ki para beriau te pempet susi ya no ro ra ki lok men para kimik pa para marjan parlok ro penom susi la de hukum la biang dai te hang ni ru dai sepang kan cipenyap uji suang piang ba ngan le pop tak do ngan penyap ban simno ke jim jong berium dai tak unta han dai uno dai san afwe Matius san afwe fuar wang pilai was ngau bala ong hakimen barem men am penyap uno ru ba penyap ke de gandai u ban ha ka jing bisar rengo ong hapi ba uno na pi u bas ngubitar yo parlok jong u klem nia bitar klem dau parlok ni umut para marjan ru parlok jong u klem dau kandai u ban ha ka jing bisar unu ru dia ban khot parlok jong u raka ka dikin dong you are a fool kabalang hagaru kambalang ba kalong kum kajing tim you are useless you are a fool you are nothing ma kata dega buktian bong raka ni kadika bakhor ba gi jiu kalong tik ko ba pikiran yu bo un yapno kalong hado tau put tak dau kai rekat ba gaji penyap jisu wong kan dei yo ba kumta ba ong kumta ban ha ba gaji bisyaru ba unu ru ban khot yu mi ba mutlab runar kan dei u ban ha ga dudok ding kata kemut ba lada penyap ru poi sidujok ada pikiran kumta ya ki paralok para marjan ru poi hi sidujok hi namar ke jembisar ke jong blai ke ap kata kemut jisu kam kan kam jeliu susu sepang bagi beliau ki semat ba ban peneper kani ke pop ke kam kia ban ni ke pop kani ke pop kam sting ban ni ke pop kan ke pop ba he ba ru pop ba kam pedeng ru pop ba kam red kini ba kam red milai dan le no ru long ki wah dei pabere-bere te kini ma te habusiar bhagata namar bau jisu ma om juthau ta rajur ya ka pop kanu ka bakam kia kanu bakam sting kanu bakam pedeng ka pop ka dei hi ka pop dei to nikong ya ni slide kat sao kat san kat nyau kat pra jacob hani kan bong mene dei ba basuan yu pra banget kilong kum kinong sono breu denong no sono breu kum kinong penyap dei ka buat ka jing isi ka jing yesun ka jing isi ka dei ka bau blai om la ban sha nyem dei ban isi dei nyem dei ban don ya ka di ka jing ya isi dei pila ngatai pila ju sungo spang ka du ku khot ma bang kam pila ju sungo bor ba tu nyu puli dei ningkong jones lai khat sao khat san Stephen Kong Jung Yones kadan syaban pai ka kitab jing penpau lai khat sao khat san naksti jong u Yones ngitip bangi lalat siliang naga jingyap sa ka jingyam na bangi e ki para banget jar bom e je para banget dan sa ka jingyap bom e para banget dan sa ka jingyap kemudian udang dei bopop wei po wei baro obasyon ni para banget ulong unong syono brio bat hitip ba amdan unong syono brio ubandan ka jingyam bom jukut abasa au dan nang syono brio benar ka jingyam bom jukut hat nyo hat prawang handai jar ubadan kaspa jong kepertai bar udai i para banget jong u
haga jing kerdo balun kang pop ya ga jing sen ai jong u na u hatu kumno kata ga jing e jong blai kai sa ha u ko kon hep wat ai bang e tang da ga tien hi lemne da ga tlie ndai da ga jing le bat da ga jing shisha mo ya kabut ba haga jeka jong ga jing ya shun ga jing isi ga jing penyap ni haban bujili da ga jing e mo da ga jing e te ublai kwa ya ga bangin ya e bagi nak ban pendep ya ke hukum ke jongu bat bagi nem long inong ya penyap no iki wipat da ka bangi syun da ka bangi isi te ka pop hi kay rengkat kat jo hikmat jong blai dan ka pop bahe dan ka pop bakrau ka pop kolong kat jo pet kini ki bre bon hau jisu dai ha ka gospel jong lukas gospel jong lukas nang ba khat lai ka khat ka basau bat basan kini di mong mene dai apop beret ka pop he ane ngia kono apop begini kampop bani gini kampop bani kita dai ane ai ka baja ne khat lai gospel jong lukas ka khat basau bat ka basan tapi pulien ado bat nongkong wong te ha kita ki por ladan ke bethu ha u shapang gi nong galilea ke bau pilat ulale ulak le lang ya kasnam jongki bat ki jingkinya jongki Teu Jisu lai tu bau laong haki pimut bakini kinong Galilea kila kampop ban ye kinong Galilea baro namar ba kila sya ye kini ke teng teng deng iba ja ka jing sle satai ka jing tua kando sini lai ya beri satai malah kanyu jumai sini yang i kai lai le pop yang pe kari kasi jing ipat buan kiri lai kiri ti beri tu blai judan kum kita berapa isu hak pa dai ma dai wat jukun no pop ye ki wei namar ba đấy ka pop ka dei hi ka pop đấy te ja yu ne kini ki brer ki ong yu jisu ba namar ba ki la le pop re jisu ong nga ong nga pi em re lem da pi ka la ka bomot pi baro penjat no kum jo la ne kita ki khat al ne kita ki khat prangut ha ki ba lahap ka ying pira ka ba ha silom ka ba la penyap no ki pi mut ba kita ki long ba khampop ban ye ki breu baro ke besong ha Jerusalem ngong pi em rei lem da pi kala ka buat pi baro penjot no te kan no ko ko pop ru kan kam be ye ka jing kala ka bomot kai rengkat kadan kam bat kadawa ye ka jing kala ka bomot maka jing mak pa ka jing ai ka jumlai ka long kom jo ya baro tau bolong aswan long khado tau bolong khado long aswa kata ka jing ai ka jumlai tapi la long kristan apos nem nani pilong kristan menen piyo ka jo ka jing penem kata kadai ke jing bisar hok ko jong blai ma kata kadai ke jing le hok ko jong blai bat kata kadai ka bo blai ai nimla bandawa no ngala long kat ni ngala de ben yo khamba manga kat ni ma em han rei ma kani kadai ne ka parsi pangki nong trei ha ka briso ba wan da dong step ruai ka jo bai nong wan da jan mir ruai ka jo bai nong ha ka jing long brieng lai bisni ma dei han rei hakmat jo blai ka jing pen em hi kalong ya baro đấy cái chính mạo chung play cái lòng cắt chúa ấy baro nằm cái pop rồi cái lòng công chúa thì cái chính bisar cái đấy cái chung play thì đang cầm mình cần mạo cái này what ban bisar no what is bisar no para brio what is sim put no what you done cầm sim ban sim put mà cái way na cái bajai cái chính penyap cái đấy cái chính quả ban put đấy cái chính quả ban put thì cần mạo cái chính penyap put cái đấy cái jonga ông trai đấy kitab Deuteronomy lai puar lai pusan samru lai pusau iwe lai pun lai pra ka jing pen her put ka dei ka jong ublei ngin habi up ka ni ka jing bisar ka bohok ka jong ublei ma ublei wang de manga ban pen her put de manga ban sim ka jingem de manga ba ai ka jingem ta ka dawang wat pen yap de wat dan ka jing thu ban pen yap no ane wat dan ka jing thu pen her put no namar ublei udei wala ban le kata mdei ubrio ublei kur khu ni ka por ai ba kata ka jing e jongi dei ngin nam ai lat ye ka jing isi ye ka jing nyau po ye ka jing nyau ben ye ka jing bom khen brio ye jing bom khen snap bong mo ye kata ka jing bom khen ko do le mi ka jim jing wei ni ha ban i ki brio kom bau blei yo i bo ba kata ka jing mon ha ban i ki brio kom bau blei hu yo i kide ki durio ba kumno ru kide ki karne kide ki ru mar ba mang tengi perong ba gani jumut berisi ba mdai kasi ma ane kumtar der kan mau ublei yo kompet man kita ru kuntep sai ma mau ublei ba i kumju ya bara tenginu kum ki bangai ni haban duai ba ibrio kan tip yo kris kan yo ga jipnem ta ga de ga jitmu
bat ngin ya weng no ini ke jing yusun namar kadai ke ba yarengkat bat ka bapen kain ke hukum bang men penjam. Boleh kurku ni por nam tak ketien ke sungu bala pesol pedeng sungi nam tak buram jo boleh.